Hello paidbah, kumno phi ïa long baroh? Khublei shibun ba phi wan peit biang ïa kane ka channel ka jong nga. Mynta ngan pyni ïa phi kumno ban shet ïa u chicken chilli gravy kaba bang bad sngewtynnat bha. Lada phi ïeit ïa ka jingbam kaba jem spicy, kane ka recipe kaba kan long kaba biang eh na ka bynta ka jong phi. Te shuwa ba ngin ïa sdang, nga kyrpad ïa phi ki paidbah, sngewbha ïa ai ïa ka like ïa ka video, sngewbha share sha ki paralok jong phi, bad ym klet ruh ban subscribe ïa ka channel ka jong nga, khnang ba phin ïoh ïa ki video ba thymmai man ka por. Te bad lada phi don ki jingkylli ne ai jingmut, sngewbha ban thoh ha comment. Te to ngin ïa sdang noh mynta. Te khublei shibun, wat nym klet ban peit haduh kaba kut jong kane ka video khnang ba phin ïoh ïa ki jingmyntoi. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ban shet ïa u chicken chilli. Te ale ngin ïa sdang noh mynta. Te nyngkong eh kumba nga ju leh hi man la ka por, te ngan pynkhreh shuwa ïa ki tiar ki tar, ïa ki jingdonkam ba ïadei kumno ban shet. Te mynta phi ïohi nga dang ot ïa kane ka doh, kane ka doh syiar. Kane ka doh syiar ka don kumba shiteng kilo ei ei ba nga la pynkhreh ban shet ïa u chicken chilli. Te sngewbha wat ïa skip ïa kane ka video, sngewbha ïa peit haduh kaba kut khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi kumjuh ïa nga ruh. Khamtam mo, kum ka dak ba phi kyrshan ïa nga, kum ka dak ba phi ïeit ïa nga. Te sngewbha ban ïa peit haduh kaba kut. Te hangne phi ïohi nga la pynkhreh ïa kane ka doh, bad nga la dep sait, nga la sait mynta. Ngan sait kumba arsien ba kan khuid bha, namar kane ka doh ka kham bit snam, ka don la ka jong kata ka jaboh mo. Te mynta phi i ka la khuid. Mynta phi i ka la khuid, te ngan la dep ban sait ïa kane ka doh. Te mynta ngan sait shuwa ïa kine ki jhur hangne ki. Kine don u piat, don u sohsaw, don u karot, u kajor mo. Ngi shait khot u kajor. Shane sha thaiñ jong ngi te ngi ïa khot beit na u karot mo ïa une. Te bad u capsicum bad sohmynken hangne nga la pynkhreh. Bad u phi ïohi phi lah ban ïohi hangne u rengsun bad u sying ruh la don hangne mo. Te hadien ba nga la dep sait ïa kine ki jhur te ngan ot shuwa ïa ki, ngan ot shuwa, hynda nga la dep ot te ngan sa pynkhreh pat ban tylliat ban kraiñ ïa une u rengsun bad u sying bad une u sohsaw ruh ngan kraiñ. Te phi kwah ban ym kraiñ ruh long hi u sohsaw. Te shu shet tylli, shu ot barit barit sa sdieh, te u ih beit u sohsaw. Hynrei kham kloi te dang phi don machine ei phi lah ban grind, te da phim don te ym lei lei phi lah ban shu ot barit barit ruh. Ynda phi lah sdieh u la jem hi u sohsaw. Nga ngeit baroh na phi kiba ïa smat ban shet te phi lah hi, phi nang hi kumno ban pynjem ïa u sohsaw. Te mynta phi i nga la dep sait bad mynta ngan pynkhreh noh ban tylliat ïa une u rengsun bad u sying bad u sohsaw. Sohsaw ruh ngan tylliat, ngan kraiñ. Te ngan ot shuwa. Mynta te ngan ot shuwa ïa kine ki jhur. Hadien ba nga la dep ot te ngan sa tylliat pat kein noh. Te sngewbha wat nym ïa skip re, ka kham shim por khyndiat, hynrei lada phi skip te phin sa duh ïa kita ki step ba ngan pyni ïa phi ha kane ka video. Te wat nym skip, sngewbha ïa peit haduh ba kut khnang ba phin ïohi kein step by step ba ngan pyni ïa phi mo. Te wat nym ïa sngew ei ei ïa nga, lada don hangne hangtai ba nga thut ban kren te sngewbha ïa pynbeit, sngewbha ïa ai jingmut lem. Lada phi ïohi hangno nga bakla, hangno ba nga lait, sngewbha ban ïa ai jingmut. Wat nym ïa thew, wat nym ïa dom, wat nym ïa ong ba ma kumta kumtei, ban ïa kynnoh kein mo. Para ma ngi ngi dei ban ïa sngewthuh, ngi dei ban ïa map, ngi dei ban ïa pynbeit kein markylliang. Ngi te hangne phi ïohi nga la ot ïa kine ki jhur bad nga la dep, ngan ot sa u piat bad u sohsaw bad u sohmynken. Te mynta Ngan ot ïa une u soh Mynken. Hadien ba nga dep ot ïa une u soh Mynken, te ngan ot noh sa ïa une u soh saw. Te ngan ot suki, ot suki suki ïoh dei kawei ha kti ma. Te bret katu khyndiat kaba sniew soh saw mynta u ka rem ha ka sniew. Ka rem soh saw bha mynta. Te mynta ngan kren noh mo. Te hangne phi ïohi nga la on ïa kane ka grinder mo. Mynta ne nga la kren shuwa ïa u rynsun bad u sying nga la kren lang beit hangne. Namar ngan shet ha kajuh ka por ym lei lei re. Te da phi kwah ban kren na ka jong ka jong ruh biang hi, da phi kren shuwa ïa u rynsun hadien sa kren ïa u sying ruh, da phi kwah ban kren lang kumne ruh long hi. Namar nga tieng namar nga kren kumne namar ba nga pyndonkam beit ïa une ha kajuh ka por baroh, te nga kren lang. Te mynta ngan kren sa ïa une u soh saw ma. Ngan ai beit. Yo, khlem pah ka machine. Silent bha ka machine jong nga. Em phi ngan shu thok ïa phi. Ym dei ba ka silent. Ngan ïathuh ïa phi ba nga la ha kane ka bynta nga la stop ma. Nga la ai silent mode ïa kane ka video ha kane ka bynta. Por ba nga kren ba ka hala palat. Te mynta phi ïohi nga la dep ban kren ban ïoh te mynta ngan khleh noh ïa kane ka doh kein. Te mynta phi ïohi nga la ai ïa une u rynsun bad u sying mo, garlic paste. Ginger garlic paste nga la dep shna hi kren hi. Te mynta phi ïohi nga ai ïa ka vinegar kumba shi shamoit ei ei ha kane ka doh. Ngan ai sa ka soya bean sauce ngan ai. Shiteng siang sha, shiteng shamoit. Te hadien nangta ngan ai sa u corn flour. Te hangne phi lah ban peit bha kumno ba nga ai. Shi shamoit, ar shamoit, lai shamoit nga ai ha kane ka doh. Nga ai ïa une u corn flour. Te ngan ai sa u maida kein, u maida ruh phi lah ban ai kumjuh. Phi lah ban ai ar shamoit ne lai shamoit mo. Ka doh kumba shiteng kilo phi lah ban ai lai shamoit u corn flour, lai shamoit u maida. Te phi ïohi hangne nga la dep ai, te nga la ai sa kane ka rong mo, kane ka color food. Te nangta sa ai sa ka mluh. Bad hadien nangta phi lah ban khleh noh. Katu ka color phi lah ban ai tang khyndiat, wat nym ai bun re, ïoh ka saw palat. Ai beit tang tok hi la biang kane ka color namar mo, shu pynitynnad mo, kam dei ba ka don kita ka jingbang, ka taste. Te bad ai bad ka Ajinomoto ruh tang khyndiat, phi ïohi ba utei kane ka container kaba don khlieh rong ïong, ka tymmoh rong ïong. Kane dei ka vinegar, nga la ai khyndiat, tang khyndiat hi ka vinegar ruh, ym long ban ai shibun ïoh ki ong ba da bam Ajinomoto sngaid. Te phi nga tharai phim ïa kwah ban ïa sngaid than mo. Te khublei shibun. Mynta nga la dep ban khleh, dep ban ayu hangne mo. Te mynta sa ban ap ïa ka por ba pdem ïa kane ka doh mo. Kane ka doh phi dei ban pdem hangne kumba 15 minit, ei ei ne 20 minit. Te da phi kwah da phim pdem ruh ka long hi, phin ap tang kumba 5-6 minit ruh ka la long hi, hynrei ba kan rung bha katu kine ki jingber kein sha ka doh ban sma ïuh bih kein, ban sma bang kein da la dep mo. Te nga ngeit phin ïa sngewtynnat ïa kine ki video jong nga. Te wat nym ïa klet mo ban ïa peit haduh kaba kut. Wat nym ïa klet ban ïa share, ban ïa like, ban ïa subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Khnang ban share sha ki paralok jong phi kum ka dak kaba phi ïeit bad ai mynsiem kein ïa nga. Para Khasi, para briew, para mynsiem, nga ngeit phi don hi ïa kata ka jingsngew mo ban kyrshan ïa nga. Te kumba katba nga dang ap ïa ka por, te phi ïohi hangne nga dang sait ïa kine ki sla rynsun bad u dhania im bad une u rynsun ba dang lung. Mo. Te phi ruh phi lah ban ïa bud ïa kine ki step ba nga pyni ïa phi. Lada phi kwah ban shet ha ïing, lada phi kwah shet ha ïing, sngewbha ban ïa bud kine ki style jong nga ba ka best bad bang bha. Thikna ngam thok re ïa phi, pyrshang ka biang bha kane ka rukom shet ba nga pyni ïa phi ka suk bad jem bha, ym dei kaba eh. Nga khlem pyni ïa phi kaba eh, nga pyni ïa phi tang kaba jem bad ba suk ban leh ha ïing. Ngam ai re kita ki item bun jait mo ban mix ban ei, kine ki tiar baroh ba phi lah ban thied na ïew, phi lah ban thied na ki dukan ba don shane shajan mo. Te hangne phi ïohi ba nga la sdieh shuwa ïa kane ka doh. Te mynta hadien ba la dep sdieh te ngan sa kylla, ngan sa kam sa kylla gravy pat. Te nga sngewsih ban ong ïa phi mynta ngan pynkut shuwa ïa kane ka video tang hangne. Te ngan sa bteng pat ïa ka part 2. Te sngewbha wat nym klet ban peit ïa ka part 2 ruh. Namar ka jrong palat em, te ïoh phi ruh phi da ka jrong palat te phi ruh phin ïa lah ban peit haduh kaba kut, te phin sa duh noh ïa ka jingmyntoi. Te mynta phin peit shuwa tang hangne, te hadien ngin sa ïa peit pat ïa ka part 2 kumno ba ngan kylla, ban kylla gravy ban pynsboh ïa kane ka doh mo. Te mynta phi ïohi hangne kane ka doh ruh phi donkam ban sdieh kumba 15, 20 minit ei ba kan ih. Ka ding ruh dei ban pynrit bha. Mo, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha ka part 2, te wat nym klet ban ïa like, ïa share, ïa subscribe kum ka dak ba phi kyrshan kein ïa nga mo. Khublei shibun, U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad phi ba phin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, met bad mynsiem. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh ha ka next video. Bye bye, ngin sa ïakynduh.